Hatu kajing perbaptis jong Yohanes baptis kadai kerkom man perbaptis yaki Kristen. Kajing tho bakoi ka kran shpang kerkom perbaptis jong Yohanes baptis makaper na kerkom perbaptis joki Kristen. Hadin kajing perbaptis ya ujisu. Hatu piyo sngaw ba Yohanes baptis udang yai perbaptis. Palada piyo sngaw ro. Hatu piyo sngaw ba usdang perbaptis haka kerteng jong Jisu. Kamjuk ke apostol kakan bunsin syapang kajing baptis jong Yohanes. Bakane kajingam hapo ka kapaw hakador jong kajing kela ka pamut. Ada uno umi na ko ukla ubre ubat thamai. Ne ulakot katkum kajing eju. Ulapan thamai yala ka mansem. Habang ay kran hapo ka komen but iway bomday katolik iong ba ka baptisma ka wan na katin Greek kata baptiso. Para pun kela syakatin English kalong immersion. Para pun kela hakatin kasipat kadai kajingam hapo po. Aklem reply Yesu namar ngaladap pensai nakdo kabastang ya kajing mud baptisma. Ngaladap pen iro nakatin ngejong ublay. Bau Jisu ukan kumno syapang ka baptisma jong Yohanes baptis. Kumbaki Protestan kisat ong ingek tang ya kabala tho. Tang ka Bible kalabiang. Te wala kata nga pen ina ka Bible ro. Kengit. Hangai ngas ngutu ba ini ibayakran mga hakakomen lande baro kitu ki badai ki Protestan ki betang ya ka meaning ne jingmut na ka dictionary laban ong ru ka rukom perkelan ka we ketin sa kawipan mentangi dai ban sngotu ya ka jingmut jong ka nei ka kentin baptiso ka dai ka letniam pen khoj jong ki ju da ka bang pengam lela ban ong da ka basum kumbaka pau haka kitab Leviticus te kan mentoy ayushu kajing ong jong Jisu ngalawan penjanai. Kata keren ya borok kibedang snutu kumne. Kibedang shim ya kajing mut jong kaktin. Kata lara pishim ya kajing mut jong ka kinten baptis daga bapi ong kawan na kaktin Grek kamut pengam hapo kamut bapi dang snutu ya kajing pen baptis jong kanyam ju ne Jewish lo. Kampat day kajing mut jong Jisu habau ong pen baptis. Tetapi ada dapat jika video ke bang kadang sudah penmik haswa jongkan ke video penyui hang to ba kipat Israel ki yat shadu shatrai jong keduriau ban lat em na kajing syak wantan merau biang upharo yaki dalam fikwa ban page ya ke video ka don po ka description lebih banyak tu link te kumbang alakran ha ke video baladap syapang kumno kajing pelat em ublay yakine ki Israel ha kajing merau ha ke Egypt ka thau Parsi yang baptisma. Kalong kadur Parsi yang kajing plat imu Jisu na kajing long merau jongi hakapop. Kiju kim desu ki badang long merau sa hau paru handrai ki dei ki badang long merau hakapop. Na kane kadau Jisu ong lada pi kongu ya kajing kai jonga pilong da shisha ki sanran jonga. Pin satip ya kajing shisha ba kajing shisha kan sa pelong ya pi ki balan lut. Hange u Jisu ong pilong da shisha ki sanran jonga. Kadai kajing sha khot ya ki ba kinlong Kristen. Maka jing shisha kan sa penlong ye pi ki bakan lut. Kamut kin sa tep ka jing shisha tat anda kila yo ya ka baptisma jong Jisu om dei shu ka baptiso jong ki. Wat hangta kin sa long ki balan lut. Ki bala yo jing map ai na u Jisu. U khot ikiju nomor 1 na ka banta jong ki. Uju ublay ubala hikaya ki bakin sum ha ka baptisma ba penkhot ngadu ki por jong Moses. Udai une uju hi ublay ubawan na penjanai shushu yaki. Bakumno kidei banbut ya kejing hikai jemu. Ke baptisma lane kaniam penkhot keladon nadu kita kipor jong Moses. Ya kane kiju kikot mikva. Haki knit snam haswa ba en kai u Jisu kiju kisna ya kine ki mikva haki tempel na kabenta kaniam penkhot. Kane kadai kejing hikai pateng la pateng nadu kipor jong Moses. Ngilap ya kane na kitab Leviticus. Walada ya kane kitab la tho tat hakisnam sanspa lai pra hado laispa ar haswa ukuris hanrei kadon pat kajing hikai pateng baleki khot yaka kajing letnyam namar hakapor jong kajing put khot hakapor baki hapan sum ublei ubtha bakin ai yaka jing terwakanya ban yo map yaki pop kisang ne yakano kando ka jajing pen khot ki bala btha ublei yaki hakane ka kitab pat khamtam yakane ka kitab la tho na ka banta kin do ju hakata kapor bakumno ki dei ban pendap yakanya pen khot kaba
maki mentaki khot ka mikva ka kanten mikva kawan na kakten Hebrew bat ka baptiso kawan na kakten Greek re ka dei keju ka jingmut bat kata ka dei ban pen khoj ne kaniam pen khoj kat kum na ka koin Greek ka bamut ka kakten pajba ane karokom kran kelum kumba ong mangi tiniau kene ka koin Greek kam dei sho ka kakten Greek tenrai kene ka koin Greek kawan kam haden kabaya jan bha bat ka jingwan jong Jisu kamut haswa ba unwan ujisu hakata kapor ki Greek ki pron kam da kane ka koin Greek ban yakran yakhana kumalong mangi mentang nang shu yakten tan rai jongi ilakran na kakten ka ba yas ngotu lang te hakine ki por ka jingmot jong kakten baptiso kamut ban sum te ngilas ngotu shai haba ong sum kamut ban yo ayu haba ngi sum hoi ni sum ban yo pan khot yalade te kamper ayu lada ni sum da shong ne ni sum da yang ne ni sum da kabashu the ne ni sum da kabashu ngam hapu kata kamper amar ka jingmut ban som kalong ban pen khoj bangin khoj te ka jingmot ban baptiso ne baptis kalong ban pen khoj ublei uklam ong yaki pat Israel bakin sum kumno anrei u ong ki dei ban sum baro shirnyang yo pi ong ha ela tho ha ka bible na kitab li ptigos ne pej manta pin lap chibun ki ba ublei ukran shaphang ka jing bom khoj ba ki pat Israel ki dei ban pen khoj kum kine ngan shu sot khandiat tang naka nong ka ba khat saw bat khat san uno ya uba uta uliyat jaklia ukta klem da that shwa yala kiti dak udei bansat yala ki jan un somila de dak bat unsa bang khoj hado enda sepsngi utapat ya ubadei ban pen khoj un sat yala ki jan un ki ya usnyu baro phon bat un som un sla hak hangta un sa khoj hadin kata un wan shakajaka dara anrai udang shong shabar ka ying jan jung u sah nyeu sngi hakasngi ka ban nyeu un ki ya u snyu barok phon na ki kli jung u un ki ya u nyu mo wat ya ki reng mat barok usnyu jung u nang ta un sat ya la ki jan wat un som barok shiranyang dak te kum ta ula khoj haba uno ubadon jingiat jaklia ula khoj na ka jingiat udei ban ap hen yo sngi na ka banta ka jipen khoj u udei ban sat ya la ki jan un som ya la ka met ha ka ka batut hang ta un sa khoj tipu i hang ne don ro ki jaj jing bom khoj ki ba ublei u hukum ba ki dei ban pen khoj da ka basum hak ka batut lada kine ki breu ki shong ki jaka bom don wa ki haban lech ki jaka ban wa ban sum hakawa ka batut lada kan jengai kan no konoro ki haban lech bat shu kin hap ban terwa ki jing knya thang ha utrai na ka ne ka daw ka long ka niam na ka banta juki bat kiju ki barang bat ya kene ki bat hadu menta manero bat anda ki labet ka bom khoj ki lech ban sum hakane ka mikwa na kane ka daw ka mikwa ka long kan yam ju ban pen khoj ban lahi kai pateng la pateng da kiju hakitu ki por jong u Yohanes baptis ka dei ka dak jong ka jing ban kra ya ka jingwan umi saya ka bamut u Jisu ba ki dei ban long ki bala khoj ban priang yi umi saya ban priang ya ka kten ban priang ya ka jutang banda pan khoj shwa en kata ya ka met jung u shwa ban yu i dala ki khmat yu ublei yu ba ublei bat ni kamot da ka ba kla ka bamut bat priang ya ka baptisma jong Yohanes ne priang ya ka jing pat khoj da ka ba le ya ka ne kan yam pat khoj da ka ba pengam hapo ban sat ya ki pop jong ki ya ka ne ba pen sakhi da u Yohanes hi unong pen baptis ula to kla ka bamut na ba ka hima ublei kalajan na ka gospel krum Matius ka nong ka balai ka khot ka baar to kala ka bamut hang ne ka mut to pen khoj to priang ya ka jing pen khoj na ba unong map bachisha unong map bala ban map dala de ya ki pop ulajan wan ban le ya ka ne ka niam meno ha ka jutang barem hiju ki sum shwa henyo sngi pat andala dep henyo sngi kin salek ban perwajik nya thang khanang ublei un map ya ki pop joki menta hang de unong map unong plat im uladon ka dei satang ba kiju kin but ya ka jing hikai jung Jisu ban kala Kristan da ka ba pedang ya ka baptisma jung Jisu haba Yohanes open baptis ya ki paju open baptis ba kin kala ka bamut kin sum kin sat no ya ka jing long barem ke pen khoj ya la de ban long ki riu thamai ba pedang ka jing wan u Jisu umi saya radap ya thu lupa u Isaya no thu lupa haba u Yohanes u don hapo patok
upha ya ki sanran jubu ba kin let kali ha u jisu ba dei mame ba dei banwan ningin ap ya wepat uyones kum unong perta kum unong pha pen kre ulong ubreu udon ka jing ataten te kum ta kum ubreu jong ublei usdang hi dalade pan baptis ne ubut ya ka jing hikai pateng jong kiju ki babut ya ka jing hikai jong Moses lada pensyai nadu mene baka baptisma ka dei ka niam te uyones omba u thau ni le stat hi kumbalong u noi thu lupa Elisha u pha yu naman ban lek som hen yau sen ha ka wa Jordan ban khoj na ka jingpang nyang thole da u naman ula khoj ula om ngalatip manta om don blay hey hang ne ha parthai lai tang ha Israel ngidei ban snothu ba ka om hi ka dei ka wei ka chaka ban khoj ka baro kiliang nadu ba ublay ula ai ka hukum ha Moses bar u Aaron bat kumba ublay upai u Moses pan ai ka ne ka anya ki pat Israel ba ki dei banda sum baro shiranyang lada la lek ka bom khoj ka ne la long ka pedang jong kiju bakin pen melin yalade pen khoj na ka por shakapor ba ki dai kai pateng la pateng ba ka ne ka long kum kanuksa ba haka jing imbreu om don u ba khoj ba u yai le pop shi le pop kum ki kristan mentakum no ngi yo mapop ujisu ubu ya ke sakramen jing penyesuk yang ibut ublay da kane ke sakramen ala ban map ki pop jungi uong haki sanran yaki pop jongno ba phi map la map yaki pop jongno ba phi pensa la pensa ke jing keli menta kalong hato uyones open baptis baki ba pedang kin kelas sanran jong ujisu ne open baptis bakin kela ka bamut uong to kela ka bamut na ba ka hima ublay kalajan kumbala ya thu lupa u Isaya ba ka bor sansar jong u kan nang krau haba Yones uang hima ublei utep balakha yu usem bat ulajan banwan yalap bantei bat penyar ya ke hima jong u Yones utep syai u uta usem ba u Isaya na thu lupa ula pen bana utep ba dei usem jong ka hima rom hanrei usem jong ka hima ublei dei na ka banta ka ne ba uong ba ki dei ban long ki bala pan khra ban snap ya usem jong ka ne ka hima kata ka hima ublei ba ki dei ban kala ka bamut krang ba kin pediang ba dei mo u misaya ba dei ban wan dei ka ne ka ba Yones baptis u hikai uong ngapan baptis se pi da ka hanrei une un pan baptis se pi da u ban sem ba khoi haba Yones uong ngapan baptis yapi kamut ngapan khoj yapi da ka Yones la ban mapop hanrei ule haka kerteng ublei kabamot da ka hukum ublei ka ka long tang kadak bakila khoj bakila kala kabamot ka per na ka jingi kai u Jisu kumba Yones hi dalade hangtei uong une usem ne une u Jisu ne une wan haden jonga un pen baptis yapi da umen simbokoi tang hang nero la itu shai kadar ya kajing ya per ma pin shai shu haga gospel katkum u Matius u tho kum ne nga pen baptis yapi da ko ban pan i ba phila kala ka bamon hang ne phede ban song thu haba Yones uang ban pan i ba phila kala ka bamon kamot tang ban pen itu ne pen shai bakila kala ka bamut rei uta ban wan haden jonga un pen baptis sepi da uman simbokut bada kadin hangnero hidei ban snotu ba ensa pen janai shu ya ka baptisma da u Jisu dei u Yones ka baptisma jong u Yones kampat dei ka baptisma jong ki Kristan kinong bod u Jisu u kham krau bor banyanga ban ngam long u babet wat ban ra ki juti jong pet wala u Yones upen baptis rei uda pendam yala de hado kata-kata bakam de kamram jong u ban pen baptis uba de shisha uban wan le ya kane kakam unsa wan unsa pen kamti ma u ban le ya kane kakam Yones uang ngasu pen i tang kadak ba phila kala ka bamut u Jisuru upediang bat usha ila de ban pen baptis ban pen i bo Yones uparar kami jong dei ba ule start hi ne usu thau start ban baptis ya ki breu
Henry kane kadai kakam bala pha da ublei bala pha da ukpa jungu ubah peneng buat uyones ulong kum unong put turai kumbasat put dawan usiam hakno kano ka hima ne kumbalong mangi khasi ngidon da usangwat perta hakisnom subu lada haswa ban wan usiam kin perta kumde la shai kasngi en sawan usiam jong ka hima to pen khra ilade to sum to sla to da phong da kisopti ki bakhoj to ya apalanti an pediang burom yu ujisu usha pen baptis ne pen khoj ilade om dei ubit tinget kumangi ki breu wa udon kam ban kala ka pamot wat uyones trek ban pen baptis si ujisu om ngaken ubadai ban sha pen baptis hame mami pen ban mewan changa rei ujisu ula phaitin yamanta ikan matlong kumni pan pen urlong ya kasanjor jong ublei kumta uyones ulang menjur lo snge wi kinek ek e baro kidai kisanjor jong ublei ujisu ong pan pen urlong ya kasanjor jong ublei ke kata kasanjor jong ublei hangne haba ujisu ong kumtai kasanjor jong ublei kadai ba kapor jong jisu kampat poi ba un hikai syapang ka baptisma terenda ujisu ulah hikai ki ek e baro kin long thamai kamot kaba ujisu umpat pen thamai ki ek e baro kidang dei ki barem kidang sa haka jutang barem idai ban sngok thu shai klem jing ba klashu haka ne kapor haba ujisu usha pan baptisal de pat syam lah hikai ya ka baptisma ka badai e kata ka baptisma balai haban yo baptisma ka dei e ka jing kodor jong kata ka baptisma kamtam ya ki bomdei ki katolik ngate baptis ngau ba ka jing pan baptis jong uyones kalong ka ba kampura bat ka ba shongkun hoit kalong ka ba shongkun pan kala ka bamut kalong ka ba shongkun ban sngo ba philap khoi kalong ka ba shongkun ba philam mi nak kum u ne ka breu ka ba thamai hanrai hato kam shongkun chu ka jingi kai jong jisu ban kha thamai yangi da umen sem ba khoi bangin kala kun blai si sandon da ka baptisma hapet u jisu ong kum no ya u nikodemus unong hikai pat urang ba ha ka niam ju pet hadu kat no wat unong hikai bola tip ha ya kten ublai udang syam jing ya ban sngo tho ya ka jing hikai jong jisu lada phiro phisngo thu phiro phidei kiba lancet kelam artatip to ngine pet manta naka gospel kerkum yones kelno ka balai u ongkum no yu nikodemus ngai thu happy ka jing shisha omdon ubala banyu i ya ka hima ublei lem dak habyang ya u hanela klumar u nikodemus kumno la ban khabyang yu ubreu ubala rangba ujisu wa jubab kumne rakreni ka basisha happy ba omdon ubala ban rong haka hima ublai lem dak ha ya u nak ombat uman sim ya ka balakha nak dok kalong dok ya ka balakha uman sim kalong man sim lakha yangi shaka partai da imei ibakha yangi ngi em haka jinglong dok ngi he ngi san haka jinglong dok kumno pat en kha yangi da uman sim kane kedai kata kom pen baptis jong jisu upha yu uman sim bo khoj ban wan hier hangi ba en kha da wei pat ubreu uban long ukon jong ublei bat unlong upara jong jisu hi kane kamut kumne enda pen baptis singi ngila long ka wei bat ukris he ngi lap ba jisu upen baptis ino wada upen baptis ru de yano ba de mano kita ki ba jisu upen baptis ho ni kong de yala ki sanran ba u ija ba upen baptis ni kong kata ngin lap naka kam jong ki apostol kum basau pos ngi haden ka jing yap jong u upen pawila de bun sin haki hakata kerkom ba omdon jing artin syu ba udang im ya u laju i daki bat ula yakran batki sepang ka hima ublei haba kila ya kenduk lang udah ai haki ya kanai ka hukum wat lek no na Jerusalem henrei to ap hadu ba ka jing kular pa junga kan urlong kubang le thu hapi Yones lapen baptis da ka henrei satang kendet sngi en sapen baptis ya pi da umen sim bokhoi kubalo ong lupa Yones baptis uta banwan haden jonga un sapen baptis ya pi da umen sim bokhoi pada kading the klem slam shu ki apostol yai ap ya ka jing sha pen baptis ya ki kia don lang haka wei ka kamera haba ka sngi jong ka pentecost kalapoi barok kirim ngai kilai lum lang kruis jaka kesan-kesan kelawan ke jing sawa nasun ke bakum ke erba ersan ke babe ban kala pendap ya ka ying borok ka wei hak ka ba ki yashong nang ta ki yo i kum ki tleding ki papat pena ki belawan hier halor wei pa wei naki barok kila dab do men sim bokhoi kadai kane kar kom pen baptis jong u Jesu u the na jrong de u pha na jrong
man pendap halor joki da umen sim bukhoi ngin pe chuchu na ka jing tho bukhoi ada ka jing pen baptis u Jisu ka pher na ka jong u Yohanes kumbangi yo I na ka kam ki apostol ba u Paulus ula pen baptis biang yakitu ki ba u Yohanes baptis ula pen baptis u ong haki kumne habakum ta ka baptisma ka bakum no philayo pedang u Paulus ula kli ka baptisma u Yohanes kila jubab u Paulus u ong ka baptisma jong Yohanes kelalong na ka banta kitu ki bala kela ka bamon bat ulaya thu haki pat Israel ban ngej ha uta uban wan haden jong u kata kamot ha u Jisu enda klios nyau yakane lapen baptis yaki ha ka kerteng utra Jisu namar ba ka jing pen baptis jong ki Kristan kelong ka batang sisen ha ka jing im ka pher na ka jing pen baptis ju ba hap ban pen baptis bun sen kamot ba kini ki artli ki kom pen baptis kim yakaju u Yohanes u klam pen baptis da ka kerteng ka Trinity lai person hawai iblay kata aku pa ukun ban umen sebukun hangeng yu isay kedar baka jing perbaptis jong u Yohanes baptis kam long kabadon kam syu amar wat u Paulus bakot ulapan baptis biang yaki pat Israel kibala dep penbaptis da u Yohanes baptis kane kerkom penbaptis kelakut no hakipor jong u Yohanes baptis hi na kabarta jogi Kristan banyo kibadang sa hakan yamju dei ka jing perbaptis u Jisu dak bat uman sem kablap mi rengkau hangnes la pertai idei ban sngo thu ba ka jing perbaptis jong ki Kristan dei bang Yesu kala ka mod da ka baptisma u Yohanes hanrei da ka jing yo map yaki pop de u Jisu wala pha yo uman sem bokoi u Jisu u pediang ya ka jing perbaptis jong Yohanes ba u kala ka mod hanrei ban pen sngo thu ba kalong ka ba kongsan u Jisu u pli perda ya ka rokom perbaptis jong u hadin ka jing ipap hadin ka jiki u syabna ka baptisma manta ka kan thop lang yu ubreu ha u Jisu Kris da ka jing yap ka jing ipap kamot ba da ka ba priang ba en kha thamai da umen sim bokot ni la kala kun blai bat ni la yo ka dan ban long sipara utrai jungi u Jisu Kris te balai pat ngi ki Katolik ni pen baptis ki kunlong kene ka jing kali ka dei ka bala jor bah na ki Protestan kamna sim jing ya shu bangin suthu namar la khot yangi bangin long kun blai ba ya ka ba manta natep ba kene ka video ka long ba jrong palam te hakawai ka video ngan sapan mi biang na ka manta kane ba balai ba mangi Katolik ni pen baptis ki kunlong namar bun ba bakli ya kene ka jing kali dan ngangit ba kene ki bomdei ki Katolik ki bakli kene ki jing kali kin sayo ka jisha namar marbun sen ki ong hai la tho ka Bible ba ngan sapan EAP ai la tho ka Bible ba wat ko slai adon hang ne man pan sai na ka banta jongpi ba yai ap sa shita yaw ngan sapan mi kene ka video namar haka jing bun ka maka jonga jing ya ki jing janjar ki bangai kendo ngamla pan mi video kha kha ngan ka por namar ngam dai opor ba wala da ngayo opor ro ngan don ki kon ki baret ngai ba ni em lang han tang ka ju kamera kene ka bangabu kamera hang ne ka dai hang ne ka don ka jing thia jong ki khonlong te ngan don ki kon ki ba armut ki bang ret te kalong ka ba yang ngabangan sna video tang bola ka taro ngan sim ya kene kabu ba nuan ba sim ta yo ba saya pi ya ka ba baling ni Katolik ni ben baptis i khonlong te tang kene blessibun